lagi snow juga, kumu member juga hasil atau masjid council, kumu CM Barim, DC CM Barim. Ajin sisa kanu ka bill. Ini kajing temu juga sorkar hajingnya deh bahkan ka land investment. Ban penteri kam bagi agensi. Kandiat ke sorkar hajing sisa ka di ban sutu. Kai ka sistem dunia ni. Number 1. Dagi pai shwa banwan ka sikdil. Ka kandau ka siap kahap hakiri kenti kiri rai hapo kisnong hapo kikur hapo kihima. Kabamut don kam ban take into confidence. Yakini shwaban draft ban ra ikunun ko bill. Kenang ban yo sutu ikajimut jungki. That is number 1. Number 2, hadin bawan ka 6 dil. Kena ispak sempuar. Lakran syai hanya day berkalan allotment kat kum ka paragraph 3A. Juga 6 dil. Kata ruwa jing sisa di ban take into confidence ya ka district council. Ban sutu kumno ki ajimut lo kani ka kam. Tendai ka bangi sutu mentambah kani ka bill. Kaktin district council kam don. Kaktin shnong kam don. Kaktin rai kam don. Kaktin hima kam don. Kabamut galong thik kumbalong hakiwei ki state. Kibabaro kahap bej haka land revenue. Katakan bakla sibun. Baraka juga pun kum kajai bendu ke barit pipe. Kabagi tentang ini jakai barit ijongi sang hapo hasil jungi. Nginang roi ki khon ki siu ki jongi. Pateng la pateng parumpara. Langnya perset han haka investment ikini kilan ndau ki siap ki jongi. Kabama kalong ba ki khon ki hajar ki jongi. Ki hakihima ba fer. Kan sapoi ki por ba kindon ka land crisis. Tena kan ngasum long bakan ni ka jingwan ra jung ki ya kan ni. Kamlong ka bade. Lade ban perkhat daki wei ki kom perkhat. Kenang bakan mukta ika jing sngau jung bang kenang ka bangin ta yangi kari bagai bentiu. Kumba ong monore. Ka khandau la ngi sik tro ya do sentam. Karba nyi teng mo haka society jungi haka imlang ka salam. Nyi malai ki don ki jing haka bangi du no mo ki mensin ka bakodon. Ngidang multiply bar badang la ban mi bujili. Dendai jadi kena siap besar. Pi nalo bangi dong krisis jadi kena bangi duk asam. Ni nang wanra sa ki wiki rukom perkhat kade kan ta. Te kaji sngau jungahi ye kade ka kam. La dei bandaya thir ye tai bha. Khnang ba ho nya su ba gomen godon ki thu ba ha jungi. Tang ba iri ban su net ka minus ban ka plus ban ka urban ti sisi. Te kum du khot jo district council. Belakam rem biasanya lah bang, bakam dia kerukom, kam dia ganti dengan perkat lah dia ban perkat beniai kan kam.